khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka por ka la dei ban pynmih ïa ki nongïalam ha ka jylla, ong u MLA ka Mawlai Constituency Bah Proses T Sawkmie, haba kren kum kongsan ha ka jingpynkup burom jong ka Khasi Students Union Mawlai Kynton Massar Unit ïa ki samla pule kiba la pass bha ha ki eksamin bapher bapher. Ha kane ka sngi la sakhi lang da ki nongïalam jong ka KSU Mawlai Circle, ki nongïalam jong ka KSU Central Body, u Rangbah Shnong jong ka Mawlai Kynton Massar u Dr. Marco Mitri, ka samla Riti Biam kaba dei ka AEE jong ka office MePTCL, bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. Ba balei ka KSU ka ai burom ïa phi? Ka ai burom ïa phi ka long ba ban ithuh ïa kata ka dor ka jong phi kum kiwei ki khynnah ba la stad, ban ithuh ïa kata ka jinglong kaba janai ka jong phi, bad khatduh eh ban pynkynmaw ïa phi ba kum kine ki burom ki dang bun kiba ap shakhmat ïa phi, kiba kham heh lada phi dang ïaineh ha kaei kaba phi long ha ka pule puthi ka jong phi. Ka dang jrong ka lynti jong ka jingïaid ka jong phi ha kane ka sla pyrthei. Bad ki kam ki jam ka dang jrong palat ka lynti, phi nang hap ban ïaid shibun ki mawjam ki bynta, shibun ki jingpynshoi ba phin ïakynduh, shibun ki jingïaleh ban pynthut ïa ka jingïaid lynti ka jong phi ha kane ka pyrthei. Haduh phi la poi kata ka rta ba phi la ïohi, ba phi la sngewthuh da lade. Te nga kyntu ïa phi ba phin ïaineh ïa kane ka jinglong kum ki khynnah. Wat sngew ba phi la lait na ka kti jong ka skul, ba phi la lait na ka society jong ka uniform, phi la pass class 12. Ka mut ba phi la long kum u briew kaba rangbah, lane kaba la lah ban rai da lade ïa lade. Phin lah ban rai da lade tang ynda phi la ïeng da lade ha kam ka jam. Haduh katta phi dang pule, phi dang kyrshan ïa ine i pa, ïa kynmaw barabor ba ka jingim jong phi kam pat dei ma phi, phin rai ei ei da lade, ka kam jong phi, ine i pa, ka trei shitom ka long ban thik, tang phi pyndep hok ïa ka bynta ka jong phi, kata ka long pyndep hok ïa ka jingpule, ba phin wanrah biang ïa kata ki kyrdan ki pass nangne shakhmat, kiban shna dur pat ïa ka jingim jong phi. Bad haba ngi kren ïa kata ka jingpynwandur ïa ka lawei, kane ka dei ka por kaba la i donkam eh ïa ngi kum ka jaitbynriew. Dang kine ki sngi nga la ïoh ïa kata ka jingud jingnang na kiba bun ki samla pule jong ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei ha kaba ïadei bad ka Common University Entrance Test. Ka jingeh ki shem kiba long ha rukom kaba sngewsih pat ka long ba ngi don pat ïa kita ki policy maker lane ïa kita ki nongsynshar kibym don ïa kata ka jingnang jingstad ïa ka jingnang jingtip, ka jingïatiplem lane ïa ka nongrim ban shakri hok na ka bynta u paidbah. Ba sngewsih ka long ba ki paidbah mynta haba ki phai sha kita ki nongmihkhmat lane sha kita ki nongsynshar, ki kynmaw tang ïa ka tyrpal, ki kynmaw tang ïa ka tin. Hynrei wat ki paidbah ki la sngewthuh ba kam don jingmut ba ngin ud ngin nam ha kaba ïadei bad ka pule puthi ha kine, ha kita ki nongsynshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kaba sngewsih ka long eh ba ym ju don ha kine ki kynti kiba mynta kiban kren shaphang ka jingeh bad ka jingjynjar ba kum ki samla pule ngi ïakynduh na ka sngi sha ka sngi. Ngi don haduh 60 ngut ki nongmihkhmat ha ïing thaw aiñ, ïing dorbar thaw aiñ. Hynrei ym don pat uwei uban kren ïa kata ka jingdonkam ba kyrkieh jong Shillong Medical College. Ym ju don uwei pat ban kren ban kumno ban wanrah ïa kata ka education policy kaba biang, kaban wan pynsaindur ïa ka lawei ka jong nga ka jong phi ki samla pule ha kawei pat ka sngi. Ka shu don tang ka jingïabong thied, ka shu don tang ka jingïathied ïa kita ki khlieh. Hynrei kam don pat kumno pat ban pynwandur ïa kata ka lawei ba phyrnai jong ki samla pule. Nga shim ïa kane ka kabu ha kane ka nohphai jong ka sngi ban pynshai ïa phi iwei pa iwei ki samla pule kiba nangne shakhmat ki nang jam, ki nang ïaid ïa ka jingpule bapher bapher jong ki, ki jong phi. Kut jingmut ha lade ba phin ym long kita ki samla pule kiba don ïa ka saiñ pyrkhat ban pule tang ban ïoh kam. Hynrei pat phin long kita ki samla pule kiban don ïa ka saiñ pyrkhat ban pynmih ïa ka kam ka jam na ka bynta kiwei pat. Kynmaw, ngi don tang kane kawei ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba lada ngim leit ngim trei shitom ma nga ma phi, mano pat ban wan ban pynbeit, ban wanrah ïa kata ka lawei ba phyrnai. Hooid, phi dang lum ha ka rta. Hynrei ha kane ka jinglum jong ka rta pat ngin kular, ngin puson, ngin ong ba nga dei ma nga, nga dei ma phi ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka generation kaba mynta. Ngin ym ap shuh ïa no ïa no. Ngin ym khmih lynti shuh nano nano. Hynrei ngin dei ma ngi ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Ngi sa kren ïa ka por, ngi sa ïoh ïa ka award. Na ka liang jong ka unit ïa pyntheh kai ïa ka award ha ka rukom kaba kyrpang bha. Ha ka jingïaid skhem na ka liang jong phi, ngi sa ïoh ïa kine ki mementos ïa pyntheh. Bad ngi skhem lashai lashisngi ynda phi la heh, phi la san, phi la rangbah, phi sa buh bha ïa kine. Ba phi mynta, i mei jong phi wan bad phi ban shim award. Lashai ka por jong phi, na mei na pa jong phi, sa ong phi ha por jong phi ïa pynleit award ha por jong phi. Te kata ka long ka jingïaid jong ka por. Bad ka award lane ka felicitation. Award lane felicitation ka jingthmu jong ka ka long ïa ka ban ai ïa ka, ka long kum ka recognition, ka jingithuh, lane ka jing inspiration, jingai mynsiem, lane encouragement, ka jingai pynshlur. Hangne haba dei bad ka award bad felicitation, ki don kyntien kiba long close with that words, ïa ka don ka inspiration, ka don ka recognition, ka don encouragement, ai mynsiem na ka bynta jong kito kiba ïoh award. Ai khublei kyrpang na phi ba ïoh award. Ai khublei kyrpang ïa mei pa jong phi, kiba la pynmih lang bad phi, la pynshong lang bad phi, ban pass bha ha ka jingpule jong phi ha ka grade bad ka secondary, lane sa ka grade class 10. Phi la pass na class 10. Mynta phi leit class 11, bad nangne ter, nangne ter ka long ba na ka liang jong phi, phin nang pule shakhmat. Kaba donkam na ka liang jong ngi ha ka longbriew khynnah kiba rit, donkam ka goal, ka aim in life, ka ambition ka jong phi. Ka don ka goal, kaei ka jingthmu na ka liang jong nga. Ka jingthmu ka buh lypa kata ka commitment. Ka phi la buh lypa commitment, ba na ka liang jong nga pule shitom. Ba ka goal jong nga, ban lashai, ban da ka dep ka shitom. Ka dei ban long IAS officer, ka dei ban long MCS officer, ka dei ban long engineer, ka dei ban long architect, ka dei ban long professor, ka dei ban long businessman, la ka jong ka jong ka bynta. Ïa ong ba God has a plan and purpose to all of us. Blei don la jong ka jingthmu na ka bynta jong nga bad jong phi. Kaei ka jingthmu jong U Blei? Don bun ki samla jong ngi. Ka kynmaw ka por ba pule, ba dang pule nga. Ki nonghikai ki ong ba phi ki sawkmie. Lashai ynda phi la dep pule, ynda phi la san phi la rangbah. Kaei ka jingkwah jong phi? Ka jingkwah jong nga ka long ban long u nongtrei kam kontrak, ban long u nongsynshar, ban long u nongpeit nongbah, nongpeit na bynta ka jylla hi baroh kawei. Ban long ka mut, in short, ïa ban long u politician, u nongsynshar. Kata ka aim in life, ban long u nongsynshar paidbah. Nga la ïaid pyrshang jong kata, bad da poi ka por, haduh da ka jingthmu da ka jingisynei jong U Blei, ka long MLA, ka long MDC, ka saw term ka dep, 20 snem, ka ngeit skhem 2023, ngin sa khun biang election, ka ngeit skhem da ka jingisynei jong U Blei, da ka jingjied ki paidbah jong Mawlai, da ka jingkyrkhu jong ki paidbah baroh jong ka Bri Hynñiewtrep hi, ka shnong nongmynñier jong Mawlai, ngin ïoh ban synshar kham bha. Ban jop biang ban ïoh ban synshar kham bha na ka bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kaba dei bad ka jingthmu jong ki samla jong ngi, don ar bynta. Ki don ki samla jong ngi, ki don ki samla ki don la ka jong ka capacity. Phi hangne ka mut baroh ki long IAS officer, ka mut baroh ki long engineer, ka mut baroh ki long doctor, ka mut na ïa ki, na ka liang jong ngi, ngi long ki businessman, la ka jong ka jong ka. La ka jong ka jong ka capacity kaba na ka liang jong phi ki don. Ka long tang kane kawei na ka bynta ka jingïasngewthuh ka capacity jong phi. Ong capacity jong phi, kaba kren mynne na ka liang jong i Bah Kennedy Pathaw, President jong ka KSU Tamasan Ïalkynshai, ba na MC Khop, kiba sngewthuh ka capacity jong nga ka long ban sngewthuh capacity ka don ba ngan kiew, pynshitom ha, pynshitom thok pa thok, na u snem sha u snem, ba ka sngewthuh ka por, ba ka jingthmu jong phi, ki sa lah ki rong, ynda nang jong phi, ngi skhem, phi lah ki kaba phi shitom. Ka bynta kaba ar. Ka bynta kaba ar, ki don kiba la nga ong ki long ka bridge. A bridge in the sense, ki don khynnah, ki don kiba na ka jong ka bynta ka bridge, ki don sngewthuh, don sngewthuh, ym da sngewthuh tang pule. Ym sngewthuh tang pule, nga kwah pass tang class 10, nga kwah pass tang class 12, nga kwah ban leh nursing noh, nga kwah ban leh management noh, nga kwah ban leh air hostess noh, lane nga kwah ban leh ban pule beauty parlour, lane nga kwah ban leh kano kano ka line, lane ino ino bynta, lane ban seng business noh. Phi don la jong jong ki bynta ki jingkwah. Hangne mynta phi don la jong ki jingthrang. Kane ka dei ka samla, kane ka por na Mawlai kane. Ha ka por ba la leh ki dei tang da 17, 18 snem. La leh ki hadien ba la pass ka snem. Leh ka leh jong nga la kwah ka ba nga leh ka air hostess. Ha ka por 5 snem mynshuwa. Ka long ba eh ha ba leh air hostess. Ki sngewthuh ki shu na dong sha dong. Ïa ka pass ïa ka personality jong khynnah. Hynrei ka leh ki don pass tang jingpur. Ha ban pynshong. Ban leh ka air hostess ka leh suk ki sngewthuh ha ki ruh. Ki pynshong. Haba ka duh ïoh ban ïoh ïa ka pyrthei hapoh ki airline. Ka bun airline mynta pyrthei shuh na hapoh India. Ka long ka bun shabar jong India. Te hangne mynta don la jong jong ki bynta. Kaei ka bynta ba ngi sngewthuh ba ngi don la jong jong ki bor, ki capacity, hap ban leh jingmut. Ki kmie ki kpa ki khynnah ha ka por mynta kiba la sngewthuh. Kaba kham kongsan ha kine ki sngi mynta, ïa ban peit mynta ïa ka scope of employment, of giving of employment, ban ïoh kam. Kine mynta ïa sngi mynta hap peit kumno ban ïoh kam. Kano kano mynta na lei jong ngi hap peit ki vocational training. Lane mynta ngi hap peit kino ki skill training. Lane kino kino kiba yn ïoh kam. Must and pass, must ïoh kam. Ka bynta ba sah ka background jong hap peit. Ba kino kiba la ïarap mynta ka lawei jong ngi ka kham kongsan, lane ka kam ka jam ka pynïoh. Kata ka bynta kam ki kmie ki kpa, ki khynnah ïa sngi mynta ruh. Na ka liang jong ngi la peit lypa mynta ïa ka job opportunity. Dep pule kumto, donkam ban ïoh kam. Namar ha kine ki sngi, na ka liang jong ki kmie ki kpa, ba kham kongsan, ki don kham kongsan, ki don kham ïa ka kam ka jam ki khun ki kti. Namar ki khun ki kti jong ngi ynda la kham heh la san, la poi 20 snem, 24 snem, 24 snem, 25 snem, ki kwah hi ban don na ka jong ka jong ngi ki kam ki rit baria. Te nga peit ka ban ka chance ki long mynta, ki sngewthuh peit mynta ha kine ki sngi mynta, kiba nang computer, a scope ka don. Ka scope ka don namar balei, namar ba ka nang computer ka long ka pass la ka jong jong ki line, la ka dei degree, la ka dei mynta ki professional course, ka pass ka donkam ki ïoh sngewthuh computer, sngewthuh computer. In addition, ka ban leh ki long ka scope ki ïoh ka don ïa ka ban ïoh kam ïoh jam. Te kaei kaba don na ka bynta jong nga kumtu na ka bynta ki samla. Ba donkam na ka bynta jong nga hap ban pynshong. Kano kano ka bynta donkam ban pynshong. Ka bynta kaba ar, don na ka bynta jong phi ki samla na ka por mynta. Kaba don na ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ka peit, na ka liang jong nga nga kwah ban long doctor, na ka liang jong nga nga kwah ban long MCS officer. Ki mei ki pa jong nga ïa ki duk kiba jynjar, kiba shu dih, na liang mei pa jong ngi, ïa dei kiba shu dih ba la sngi. Hato don lak mo ïa kum ïa nga khynnah. Ka wan na liang ka suk mei pa ym biang ka mei ka jing ka dang shu jynjar. Hato ka don mo ka chance. Ong kane kawei, sngewthuh ha kane ka juk kaba mynta. Ka jingduk kam lah ïa ka ban, ka jingduk kam lah ban khang ïa ka jingthmu ka jong phi. Na ka liang jong nga, nga ïa phi, nga ba nga wan na liang ka KSU background. Ngi la ïa ka KSU background, ha ka ban ka por mynta. Ngi la ïoh ka lad hapoh assembly. Bad hapoh assembly, na ka liang jong nga, nga sngewkmen ba la mih khmat ka constituency kaba heh. Constituency kaba bun, ka long kaba bun kiba nang ba stad. Ka la hap ïa ka ban project ha hapoh assembly. Lada ngi peit ïa ka snem ba ngi peit ïa ki, ha ki por ba ngi peit ïa ki, ha ka por session ba la ïa nga hapoh assembly, ym dei na ka liang nga la hapoh assembly ban shong, ban shong, ban shong. Lada ngi shu sngap ïa kaei ba kren kiwei, nga ka jong pa kata ka jingsngew, lada nga ka ban shu sngap. Lada ngi leh shu long shu sngap, lada ngi shu peit kiwei, ngam leh assembly. Kata ka dei jingsngew jong nga. Ha nga ka jingmih jong kata competitive spirit jong nga, lada kiwei ki lah ban kren, balei ngam lah ban kren. Lada kiwei ki lah ban kren shi kynta, nga lah ban kren ar kynta. Nga ban kren kata. Ngi kata, lada kiwei ki tip, nga ban tip. Bad ka bynta ba saw nga pynshitom bha kum u nongïalam namar hapoh Assembly, khamtam ha Mawlai. Ka Mawlai constituency kaba heh, nga hap ban rah bha ïa ka image jong constituency baroh. Phi la peit mynta, por ba shu haduh ka last election, ka last session, san snem la kren bha. Mynta ka sngi, san snem la, mynta la shu ai ka piak mynta la kren bha. Monday ka sngi ba ka kwatri, Monday sngi ka issue jong ka jaitbynriew. Monday ka issue jong ka kham biang bha issue ba sa kren. Te phi sngewthuh, na ka liang jong nga ha ka issue. Nga long kawei, ngam dei long leader, nga kwah mynta ïa la liang jong nga concern ka Mawlai. Ka concern ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te phi issue ha kane ka sngi mynta. La ka dei issue ba, la ka dei issue la ka dei ILP, la ka dei mynta issue infra, la ka dei issue ka development, la ka dei issue la ka mynta ïa ka Shillong Medical College. Baroh hi na ka liang jong nga. Nga shong tang kane kawei ka jaka kat noh Health Minister mynta. Ka dei mynta la ïoh Shillong Medical College hapoh Mawlai, hapoh Meghalaya na ka. Mar ba dei, mar na ka liang jong nga hi ba dei bad ki issue ki paidbah. Ngam shu shong bad ngam shu na ka liang jong nga shu sngap. Bad kawei nga kren. Ha ka por ka jong sorkar mynshuwa. Artylli, na ka sorkar India ka la sanction artylli hi medical college. Kawei ha Tura, kawei hapoh Shillong. Hapoh Tura, ka sponsor, ka sponsorship, kane ka finance long 100% na Government of India. Hapoh Tura, 100% pisa ka long na Delhi. Hangne Meghalaya, hangne Shillong. Ka pisa hangne, ym dei wan na poh Delhi. Hangne jong i don pyndonkam da ka public partnership, da ka PPP, public mode kong. Kaba na ka liang jong ka sorkar, ha kato ka por, la ai ka accept ïa kata ka PPP mode. Ka public private partnership, kaba ngin ai wai ha kiwei. Ka shna mynta, shu kane ka mynta Shillong Medical College. Ka shna na ka liang jong, ka shna na ka company A. Ka shna kane, kane ka shna na Shillong, ka dep kane na Shillong. La shna ïa ka liang temporary, la mo sa ko stem, ka pynïaid sha ka company A. Bad kaba hangne, ki seat mynta shu da 100 ki seat. 50 ki seat kin dei mynta jong, kin dei na poh Meghalaya jong ngi. 50 seat kin dei jong ngi. Ka haduh dep la long 30 snem la long ka lease. Dep 30 snem, na ka liang jong ngi sa aiti ka mut na ka liang company, ka la recover ïa ka pisa ba ka invest. Investment 830 klur. Ka na ka liang company ka shu ka la cover ïa ka 830 klur. Ka dang ai na shu ka Meghalaya ïa ka Shillong Medical College. Ka kum pat la recover ïa pisa. Ka shu ka la recover ïa pisa, company ka pynïaid, ka la long for life. Ïa ka jingbakla ha kato ka por. Ka jingbakla ha ka sorkar kaba rim, ba ka ai sha Meghalaya na ka Shillong Medical College, kaba ka PPP mode, ka burden ka long ïa ka sorkar Meghalaya. Ka second meeting ïa ka second ha ka hapoh Assembly ka sawang. Ïa kane ka bynta, ka long ka sngewkhia ha kata kata. Balei ngi sngewkhia? Ngi sngewkhia na ka liang jong nga ha ka Shillong Medical College, namar ba dei 50 snem. Ngi ïa kane college tu shu poi. Assam, la poi na 52 medical college. Ka jingkylli mynta ka long balei hapoh Assam la poi na 50. Balei mynta ka long tang. La ngi peit mynta hapoh Sikkim. La ngi peit mynta hapoh, mynta hapoh Tripura. La ngi peit mynta hapoh bun jong North East. La bun ka medical college hangne ym don. Balei ym don? Ka bynta kaba sah ka long ba ngim don kita ki nongïalam, ki nongïalam ki long ki don ka vision. Ki donkam ki briew ki don ka vision ki jngai na ka bynta jong ka jylla hi baroh kawei. Hangne ki ka bynta ka jong ka, ka bynta ki khmat ka dei ka long na ka bynta jong ngi long concentrate tang na kawei. Ka bynta jong nga long ha kane ka por mynta, long overall development. Haba ïa ka overall development, ka ju kane sorkar. U peit katne mynta ka traffic congestion kaba dei hapoh hangtei, hangtei hapoh petrol pump. Ong ka dei ka por ba sorkar shna na flyover. Ong ba la peit mynta ïa ka bynta Shillong, ong ka traffic, ka jinghen kali, ong ka underground road. Kiba bun kiba na ka liang jong ka jingmut, ki sngewthuh long, ba long ka sorkar. Ba da leh snem, kumba don ka jingthmu na ka bynta jong ka jylla, ka jingthmu na ka bynta jong ka jaitbynriew baroh kawei, ka sei U Blei, ka sa ka por baroh kawei ba biang, ka sngewthuh ïa kaba ngin don bynta na ka bynta jong ka decision making. Haba ong decision making, ngi lah ban rai, kano kano ka ban rai, na ka bynta interest ka jylla hi baroh kawei. Te ki community ba u snem 20 kumba, haba ki paidbah jong u Mawlai ki nang phai, ki nang khmih, ki nang shaniah, Tang nga sngew ïa ki longkmie ki longkpa ki samla jong ngi, ba ong kumno mynne ki donkam ki briew ba biang, ki ban don mynta, ba don ban long ki MLA. Haba long MLA, ym dei MLA tang ïa ka Mawlai. Ym dei MLA tang ïa ka Mawlai, ka long na ka jylla hi baroh kawei. Hangne, na ka jylla hangne, sha ka jylla heh baroh hai. Ngi sngewthuh shaduh ba poi na kita kita. Ka shu tang kata na jylla hangne sha jylla heh baroh hai, ban peit ka jylla hi baroh kawei. Te ïa ba ka Mawlai jong ngi baroh heh, ba donkam shibun ki jingdonkam ka sorkar, ïa ba ka Mawlai jong ngi ha West Siang ka long kawei na ki constituency kaba heh, kaba heh, bad kaba roi ba ha baroh. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.